U MLA ka Mawkynrew Constituency Bah Banteidor Lyngdoh uba dei ruh u Myntri Sorkar Jylla u la mang 1200 paket khaw na bynta ki nongshong shnong na ki shnong bapher bapher kaba hap hapoh constituency ban pynpoi lyngba ki bor pynïaid shnong ba kynthup ïa ki sordar, ki rangbah shnong bad ki secretary shnong. Kane ka long shi bynta ka jingïarap ïa ki nongshong shnong kiba duk bad ba donkam kyrkieh ïa ka bam ha kane ka por ka jingkhang khyrdep ka sorkar ïa ka leit ka wan bad ka trei ka ktah ha ka ïew ka hat, ka kamai kajih kaba la pynsohsat ïa ki paidbah na ka bynta ka jingthmu pat ban ïakhun pyrshah ïa ka jinglah ban saphriang ka jingpang coronavirus. U MLA ha ka step shi nyngkong u la khot ïa ki nongïalam shnong na kylleng ki shnong kiba kin wan sha Thangsning, ka shnong kaba long pdeng na ka bynta kiwei pat ki shnong ha ka thaiñ Mawkynrew Constituency ban wan shim ïa u khaw na ka bynta ba kin sam pat sha ki longïing kiba donkam kyrkieh ïa u khaw. Ïa ka jingïakynduh ka jong ngi ïa kane ka khlam kaba ngi ïakynduh kum la long khmat u sordar. Te kaei kaba ngi la pynlong ïa ngi kum ki nongshong shnong, ngin ïakynduh ïa shibun ka jingeh hapdeng jong ki nongshong shnong ka jong ngi. Ka long beit ba ngi ïakynduh shibun ka jingeh hapdeng bad ka jingkyrduh bam kyrduh ïa ka bam ka jong ngi kaba man la ka sngi. Te hynrei ha kane ka por kaba mynta ka sngew, kaba sngewkmen eh ha kane ka por ka long ba lyngba jong i BDO, jong i Minister pynburom jong i, i la kloi ban shim ïa kane ka kam na ka bynta ban ïarap lem ïa ngi kum ki sordar shnong, kum ki rangbah shnong ïa baroh ba ngin ïoh ïa ka ban ïashim bynta na ka bynta jong u khaw ba ngi la, na ka liang jong i MLA la wanrah na ka bynta ban ai ïa ngi kat kaba ngi lah na ka bynta jong i. Ïa ka jingai synei jong phi kum nongïalam, nga ngeit ba ïa kane to ngin ym shim kabu ïa kane. Nga tieng eh ba ïoh shim kabu mano mano ba sngew party, lane ba sngew kumne kumtai, ba sngew shi ïing shi sem. Hynrei nga ong kane dei kam ïap kam im, ngin peit ïa ka donkam, na ka donkam tang. Bad nga sngew ban kyntu ha kane ka por ka long ba lehse ïa don na pdeng ha ka jinglong briew. Ngi don ka jingsngew shipara, ngi don ka jingsngew khun kti, ngim lah ban kiar ngi don. Hangto ngin peit pat ïa kaei ba kan donkam tam, ba kan ym jia ha kane ka jaka. Te na ka liang ka jong nga, nga shu kwah ban ong ïa phi ba to ïatreilang mynta bad kaba kongsan eh ka long ba kum na ka liang ki nongïalam shnong khamtam ki sordar shnong, lada phi mynta ka sngi phi la rah ïa une u khaw, sam hok sha kito ki dei ki briew ba dei ban ïoh. Kumba phi la ong, kane kam ïathuh ïa phi kam dei ban wanrah ka burom ïano ïano ruh. Kane ka dei ka burom bad ka jingkyrkhu jong U Blei Trai Kynrad. Kynmaw ba ngi leh ïa kiba thngan, kiba duk, kiba sliang shisha. Kan long ka jingkyrkhu ïa phi. Kum ki nongïalam shnong ruh kan dei ka jingkyrkhu ïa phi ba ki nongshong shnong kin ïohi shisha ïa kata ka jinglong nongïalam ka jong phi. Nga ngan ym lah ban rung ha kawei pa kawei ka shnong. Ngan ym lah ban tip lut ha man kawei pa kawei ka shnong ka jingduna ka jingdonkam. Hynrei phi kum ki nongïalam shnong, phi dei kiba la pynkup bor ïa phi ba phi tip lut ïa ka jingdonkam ha man ki shnong, ha man ka jingdonkam jong kine ki nongshong shnong ki jong phi. Te nga ngeit skhem ba phin leh ïa kaba donkam. Bad kane ka jingai jong nga, ong ïa phi kan ym kut tang mynta, ngin ïa peit, mynta sngi rah ngin ïa peit shuh, tang ba ngin ïa pynleh ban pyndap ha man pa kiwei pa kiwei ki shnong.